Shubor nakaslem jong unongsan hima. Katba ka jing tap gerteng ban aireng ya ke election MDC ka ban salong ha ka arpoi tarik ubnai rempang kalapoi sya sngi ka balai mentang sngi kalai pho tarik ubnai kala lingkot saar ngut ki kertong jong ka National People's Party ki bakan thop ya uba rangkan sai kharbuki na umroi constituency bat uba Joplin stand na Mauhati constituency kilawan ban tap gerteng ya lade hakmat ki returning officer jong ka office u deputy commissioner ka Ribhoi district nalor kita ki arngut ki kertong ka NPP sangut ki kertong ki badai na ka seng congress kilami renti isriak banwan tap kerteng yalade mentak sngi kini ki sangut ki kertong jong geseng congress ki kenthop ya uba Lawrence Nongrum na Nongpo constituency uba Rocky A Marwen na Umsning constituency uba Dominic Mensong na Mauhati constituency uba Victor Rani na Jirang constituency lembat uba MDCM na Umroi constituency habagran syakilat pathai kubor hadian ketika jing tap kerteng kita ki kertong kila penpau ya laki nongrim ki bala mi syakmat banyak hun ya kini ki election dak ba kamru bagi don ne ka jingkerman ke bas kham banyo ya ka jingjop lingba ka jingkershan jo ki pat ba ringkat ka jingkular ban trei na ka benta ban pene pensa ya ka riti ka dustur bat ka khandau ka syiap jong ka jat benriu Ngilaya aki katok neki sngi bat ki benai ki beladap na kaliang jungahi ngaso confident hi amso warta tin hi banram ngidon hi thong ka nak benta ban poi syakmat hi bat ka election hi kalong ba ngimnut ban ong no henry ka syong bait ka jinga tre stom hi na kaliang jungi bat kumjuro na kaliang jungi nong tre jong ka party jungahi shimen ngasngeu ba ka election MDC hi ngimdan kam than banda ya pet ya ka party mo kabak khamat tam kalong bangin haban pej ujak bin reo bah khamat namar district council hi ngimdan kata ka an ke ban kren sepang jing kan tiap seng henry kalong baladang idon hakano no ka parti ru ka syong hubreo habang idon ka thong habang idon kamon ban tre na ka benta kari bat gajat ban reo ka jungi kata ngaseo ba kaseng kamda ngim na bu than nak khamat henry ka bang ibu hi kadai nak benta ka jat ban reo ka jungi Menjadi file apa ni sih? Nampak? Nampak ni. Tak semua nak penuh. That's right. Sering lagi. Adam kunti ngala job ane ka konsensi berhane ka kunti mentah te ki klem aisyu ka tiket NPP te ka dal tengam nong tip re ki maki hi ki tip te nga kum ki pajba ki shania yang nga ki ong ba piap yale hi babu te nga man seven wat tiket naka Congress wat mentah kan kunti nga yang kum candidate naka Congress party naka jing kentu jongki kan nga yang hendai da nga Piliu jumut coba ki yang hai pidai ban yang biang bangi don teli wat pi te dam daka don jing sania naki ngamnot ban yang de naka jing support joki nga yang ta kwat joki Mengalong nadu kasi bangalayo ya tiket na ka party congress ngalong bagadon ka jing kermen 6% na ka Mauhati lai constituency ka jungi but ka surjong pai ba ro bakalong kumta hadu kini kisi sakawiru ngitip ba ka Mauhati constituency kadai ka ba ya ka party congress ladang isang sharum seneng lani ngile sagino-gino benta ba ngiyo seu ba ka surjong pai ba na ka lai Mauhati constituency ka jungi ki ba ya ka congress party de halor kata ka nongdim ba nga ong nadu kasi bangayo tiket na ka party congress ong 6% ngadon ka jingkemen tang ba kadi bandon ka jingtei sitom klem ka jingtei sitom minam la ban poi show thong jong ka job te hagini kisi ngaseu ba bat kiyo ibar khoi ya kata jing tai sitom ga junga bat ngaseu bhadu gini si ngayo ga jing ik na
kipai ba nong chong chnong jong kamau ti constituency ge jongi dia lor kata norim bangadon kajing kermen ke baskem ha ban job hagane kenti ke bamta paya dia berkata ngalaban ong kanam don kajing ta nak benta jonga ka ta penban nak benta ke jongki ai kan ngu kadem show nong bu nong thau bal ai ngai kan ikelan ka ba anyo ban file ka nomination ka jonga mata kesngi bat kumba baro pitim kanong po constituency kadai ka constituency ka ba ki pajba ki ie ke parti kongres kata on a track record ki yoi ba ki pajba kedang ai ki jing shania ya ke parti kongres dan ikren hakene ki history ki ba per ke ba ki election ki ba per ki bala debrung yoi ba ka kongres ka don ka base ka ba klan ba po no po arajar kat khandai usiting indisi ula job na kane ke parti ka ba ie ki jungi ka parti kongres hadin ba ila job ha jing shisha san snam la dei ban ai ka jing shakri ya ki pajba na kane ka parti ka bala penjob i henry ilami no shakaway pat ka parti kamli lay henry hadin ba ilami EMDC ru lami ki nong ilam ki baper hadu menta baro ki primary unit bar ki nong kit kam juga kongres kedang long intak kidang klan bat ngidon ka jingkermen ka baskem ka bahakan ka kenti ka bamenta ka parti kongres sa sisin kan yang rasong na po nang po bat kin ailat lem binga bangan job na kaneka constituency te nakaliang jonga menta ka kenti ngi iba ngidon ka jingkermen baskem habang iya cha election nomor ba kajing upai ba uladap mat ya sans unrus na menta bat haju upor yakni ka election MLA ru ni iba pa iba hadu menta kimpat ya kendu ya kita ginomik mat te ngiya chrum cheneng ngi iba ketika kasin ka ba kani kasin ka balaya nga te ndai ngi iba ka bas kalenti kalong basuk ba bangin poi sakathong jong jingjok nomor ba kamde na ka syong no na ka jingtrish tom tenrai kadai ka ba ki pai ba hi kilang nut pan penkela ne panwan ra no dakiwe kinong ilam kiban banile persyapat bat kini bodon mata kini sting mata pi ka kani ka UCPF kadai ka ba ngila regroup dan ngi organize biang anak tu ke TMC ka ba iba George Ilongkum president hadin ka jing resign ka jungi tengi kum ki vice president ngila Etrish tom ban penlum penlang biang ya kinong tre baro syong na baro kinong tre jong ka TMC kidon lang ha ka kenhun jong tu ka UCPF but hadin bengil ada form UCPF but nakaliang UCPF kala ay nga la syania nga bangan long to kertong o candidate te ngila ya menjurlut baro kha i hat por tanai ka syumi tang katu baong ba kajing pet na ka UCPF siya ka Congress mangamar way dan ray katu ngiladap clarify haka arbitrate katwa meeting kabing merge bat ka Congress babaro kinong tre jong ka UCPF kamabot kitu TMC par khoi batre nado ki president ki secretary kinong kit kam ki bahakamat ki download bat ngi tenga iba ki unit ru isu convert baik na katu ka TMC siya UCPF do por bat na ka UCPF pat mata siya ka Congress te kijo gibriu kamdan ni ay ban om bakadon gijing fair lan gijing dunal lan gijing tolat kaju kalong kumjo mentanling ibang ngidon haka Congress pi ngi TMC ka group TMC bat kinong kesan Congress ngindal ya trilang nginong pingin sa klaim ba nomor ba pi ka kyo nga menjur ba ka party ko don kam supaya ba bat ubreru don kam supaya ba dan nakaliang jongaru nadu banga yele election nadu arjar khatsau arjar khandai bat menta ngampat ju pet lane ban ong bangya ngam ju don hapo chno ngadon be asna pa iba banite lang ngiyam lang ngi kemen lang kumta hi bor beret ngi tre